Hadian bakayo thame badan halat labo dong misngi jawai kala syabam hak thliding henen kajan mir khamtam hak benta bastok tung hane kasngi u executive member ka GHADC u badai pet yakayo kahat u evening star tiron lahir la jurip yakate kayo matru kidukan bala syakta hak ne kajing le jurip yang u la senran langru kisahab ka GHADC bat kiwei na kalyang u evening tiron uang baka ni kadai kajing ja bas ngosi bat ka baklam poi perkhat uya thoru ba hadian balayo ya ka report na kisahab jong katana trekam ansara ya kren hapo ke executive committee jong ka council halor ka nikamat na ka banta banle ya ka badan kam